Sapriang stat kene ka durki hakirin san social media boper kebalawanca kalami la sapriang na ka tain West Bengal. Baya day bat kene ka jingja accident klamdon manu ban mansao. Andrei akatai ka jingja accident lalap daki nong song sinong jong katai ka tain baladon arngut ki na samla kan thai ba senrang ki balaya buat syok hangweng. Bat bayari bat kanika kubo na kaliang kinong song sinong ki balawan ban yarap ya kanika jingja bat ban saki ka juga po dala ki kemat ki laya thu ba kadau hi kala penlong ya kanika jingja ka ban ja adin ka jing buat jong ki syaba palat bat kimla syu ban te lakam la ustering jong ka kali jong ki. Bat ya katai ka kali ru ka bala syong la nya da maki kala penlong balirung balin no bit bit hakwe kapung dokha ka badon harut jong katai ka surok. Adin jong kanika jingja na kaliang jong kinong song sinong jong katai ka than hi baru kowai ki layawan ban mare wudwud ban ai jing yarap yakini ki sijur ki bala ngam hakati kapung dokha ka badan harut jong katai ka surok. Ni ka jingja ka bala wanja ka longkung ka nuksa si ki wipat khamtam ya ka jala bi ya jungi. Namar hakane ka jala jungi ru ka bam kom bam duna ya kum kini ki jat kam jat jingja. Te sai sen hakane ka por ngakar pajo di pilang baru pi wei pidi banlong ki ba pikir pidi banlong ki ba husiar ka yat ka yeng khamtam ka por nya ya ki arsaka la ne ki sausaka. Bat sai sen hakane ka por prolog ngakar pajo di pilang baru pi wei saya lekat bala ban share ya kane ka video bahkan poi si ki wei ki parlog jong piru. But sai sen sya bangan ino ya kane ka tingkren hakane ka video jonga akar pajuri pilang baru ipi wai ba finyale kat bala ban komen ban subscribe ya ka YouTube channel jonga te sai sen tangan nehi publish bun publish ya jonga. Hमेशा करे आपने আজকে রাজা হচ্ছে বাথরুমে কি হচ্ছে ওখানে পাপ ফেলতে গেলে দেখো না চলে